Nhiều beli, balban ai khu beli, ki pai ba ki bi, ki ba sesian ke lapan pau ya, tak jeng chene ka jeng ki hangi kum ka party, bawa dah paling kerja lynti ke ba, mo, ka jeng lynti ke ba sohsat, ban ki la ya, ai ka jeng persyan hangi kum ka Voice of the People Party, kan adu bangin dalak beliau ya ka, single largest, mo. Hakani ka KHDC, but ni lah aruban job adu prasid hapo Giant Hills Autonomous District Council. Giant Hills Autonomous District Council. Ni sori banai lat soy kini ki MDC ki bersyaje, kini le commandment sini. But bagi tu pat ki bakana ban poi so thong joga jing job bakin mo kini pentingan ni la ki jengki nang persyan hai ki constituency ki jengki mara jing le kadang job karen. But ni tip hiru ba ka jing bamla ka jing ban poi ha ka number ka bangi ni kimi tempo Giant Hills ka di nomor ba. Kipai ba juga Giant Hills kimio ya kejuk kalah banjir kemayo kipai ba po Hills apo Giant Hills kajing penon kam daga bor kajing beringem bersih bagajing jebor ka klang parat bakalong ka susi ba hadin bang dapin tip sa katanan kabadi pay lakalong sa district administration sa returning officer ba sa DCA in I copy sa chief secretary in I copy sa DG ya kita ki highly sensitive polling station. Mereka bersongsi kalau kim simbu kita kelak jengra pahara. Wadena kata kerau kibon ki konstituensi kita kiberi kisah beringem. But kajing beringem kajing penting. Henry ngasuman ayu. Saya sih ni ki baik juga Giant Hills. Kibawa apa yang kata kajing kon berjuat. Dalam lawan job tu parakli akan dikesin kementar. Kumbagalong sagawai ke disadvantage yang ini support Giant Hills kalau bagi konstituensi kita kirit palat. Kirit palat kimlong ki MLA Assembly Constituency kata hangi pakai MDC Constituency kilong hiki Assembly Constituency te kamde ke ba sup mo ya ki pasini bakin penengkam lesi bakin dengan pendeka pasate ka sup kajing edon benta jeng ki bos no bot hau ki nong alam snong si Giant Hills ngi kata ka shai kadar kajing penpat ni kitu ki EVM machine kini kita ki action kita ngi jing pengempat hadu ba ki be ya ki polling agent na ki polling station kila pan so thok kata ka election ka balong hapo Giant Hills tendre hapeng kat kata ka bangi ngi lepet tang daga bor jeng ki so thok ngiyo hadu pasit padi ki si tingi ngi banang ni skmat kanang kiu ngin hapan ngi khon ni kan ka thama ngin ailat ba kan ka bor ke jingle bor ke jing penting pensmit ki jingle bom hok ken beteng hapo Giant Hills kan dei sepoi ke mission ke bangi kum ke party nyendang beteng ni semua pi ngim la banen bo pai ba kham tam ki long kemi bi samla no ki la kwa pala de jing kala ka jing kwa ka jing ki jing kala namar ka jing her jo ka jala hi ko ki pai ba mata kitip ke jing long ka jing ka jala kitip ya ka jing her arsut kitip baga jala jeng kadi ka wing ki jala ke baduk tama ka thang chate lami jeng dari India kitip baga di ke jala ke ba bamsa kitip baga di ke jala ke ba kitram bat ki ki jeng ka chama pa ka ba ki ba kita ki beri ki badan ka bor pa ki bit ke biang ki ka yo ka kot te ka don ka jeng thang jeng ka jeng kala den rei ka government ko bagalong ka persang hi ban penan kam bat ki party ki badan ka bor ki persang ban penan kam ka jeng khun ka jeng ko bagalong ni khmi khun teng election MDC ban lech ko pai ba nang ban ya khun ya jimut ka jing khat jo pai ba la ne ban change ka mindset ka jo pai